Hagajing lekai playoff jong ka Indian Super League hapreng ka Bengaluru Persya ya ka Kerala Blaster. Haba pai shagani ka jing lekai ha ka kela step baro art ligi tim ki klemla ban pengkijar. Bat kumjuru baro art ligi tim ki klemla ban pengkijar ha ka kela mi wala da kila Persyang bunsin. Bat hadu bukut ka kendai pemenit baro art ligi tim ki klemla ban tep gol. Bat lahapan ra syaka extra time. Bat ha ka extra time ka Bengaluru lengba player substitute jongka Sunil Chetri ubalami madan ha ka minit ka bah nyau peu ar Bengaluru kala yo ban tep ya ka gol ka baning kong ha ka ni ka jing lekai kata ha ka minit ka bah kendai peun riu. Bat dei lengba ka shigol jong u Chetri lapenlong ya ka Bengaluru ban penlim ya ka Kerala Blaster bat ban yo rong syaka semi final jong ka Indian Super League menta ka Samoy. Haga jing lekai Bundesliga ka Dortmund Persya ka RB Leipzig. Aba pai syakan ka jing lekai ka Dortmund kala yo ban tap gol nengkong lengba ka penalti bala kenjat Daurios ha ka minit ka ba RB way. Bad ha ka minit ka ba live kendai lengba American ka Dortmund kala yo ban tap ya ka gol ka ba R. Bad dei ha ka kelamit kata lengba u Forsberg ka RB Leipzig kala yo ban tap ya ka shigol ka jongka. Kata ka minit ka ba nyau peu sao. Bad ha du bukut ka jing lekai ka Dortmund kala la ban lim ya ka Leipzig da ar la ka way. Bat leng bagan ke jing job ka Dortmund kala kiu sya ka kerdan ba khli du jong ka mi ye khen poin ha ka ba ka tam lai poin ye ka bowan ha ka kerdan ka ba ar ha ka jing lekai Serie A ka Napoli Persya ka Lazio pai sya ka jing lekai ha ka kala step omdon ki bala bat khi jar bat dei ha ka kalamit kata ha ka minit ka ban riu pinyau ka Lazio kala yo ban chap ye ka gol banengkong ha ka jing lekai lengba Uwesino. Bat dei lengba kani ke shigol ka Lazio ka lala bat lim ya ka Napoli. Bat kani ka sin ka ba ar ba ka Napoli ka sya rem ha kani ka Samoy. Lengba kani ke jing job ka Lazio ka la kiu sya ka kerdan ba ar ha ka mi ya ken point. Ha ka jing lekai Saudi Pro League ka ba ka jing lekai ka ba internet ba ba ka klub Ronaldo ka Al Nassr Persya ka Al Batin. Aba pai sya kani ke jing lekai ka Al Batin ka la Joshua bat ki jar nengkong kata ha ka minit ka ba khat nyau lengba u Lopez. Bat ya ka bol lai rapen bu da ubu kia. Bat dei lengba ka shigol ka Albertin ka latam dai weilanot ha ka kelas step. Henry ya ka gol la penting kena dei ha ka minit ka bakhat kendai lengba ka VAR. Bat ha ka kelamit ka jing lekai ka dang kham itenan ha ka ba ka Al Nassr ka la Persyang ban siu kuliang ya ka shigol jong ka Albertin. Bat dei hadu ka minit ka ba kendai peu plus lai lengba u Gharib pala penbu da Augusto ka Al Nassr ka yo ban tap ya ka gol pen ya khan. Bat ha ka minit ka ba kendai peu plus khadar ka Al Nassr ka yo biang ban tap ya ka gol pentam lengba u Al Batil. Bat shwa bat kot ka jing lekai ka ta ka minit ka ba kendai peu plus khasau ka Al Nassr ka yo ban tap ya ka gol ka balai lengba u Maran. Bat lengba gini ki lai gol ha ka additional time ka Al Nassr ka la ban penlim ya ka Al Batin da lai la ka way. Bat leng bagan jing job ka Al Nassr ka nang ne akhli du jong ka mi ya ken point.